sa sisin pat kuble ye fi baro bat phi dang ye pe ye ka khubor jong u mau por habing ne ya chaprang bat ka khubor ha ga ni go por tugi ne pe ye ki mat ke bokong san jong go khubor kumne wat la un ye kun no na nongkrem da kasrok basis pa khat sauklur pun ye MLA mau hati na umsning shajagirot IT ki nongkershan ha MLA banjet ye ka parti na ka benta u araja arpulai batwa kendau haki bri bat ki jaka rep do nong bon ki nong rep ka thain manat Shispa iwe person kular u deputy CM banpun urlong yakimat jingdawa ki nong hikai ha ka wei pat ka cabinet meeting ajingero UED kudam basri NRO ya ka jingslur bat jingbam re ne shep ten ki long kme ngashim ya kani ka kabu kandiat ban ai kubor ka bahaya ka multi constituency obviously ba menen kasni nilayo ya ka allotment jong ka surok UG road ka bangi khot ka umsning jagi road ka ba nakapor sa kapor ngala ju kan snow ba nakapor sa kapor ro ki demand ki ba pero nagi pait ba nang sosno jong thai multi constituency tenga kwa ban sim ya kani ka kabu kandiat ban yathu ya ka constituency hi borok ko kam tam ye ki tu gi snong ki ba pendon kam ya kani ka surok kabala sa daki south san post nem menchwa umdan repair umdan no mano wasna handrai manta pada moh nga penpau ke sungu ya ka PWD department ya ki teams ki prepare ki ba la sim ya ka benta ban pendep ban penyo ya kan ke surok te ka khobor ka bahang ai ya ka multi constituency ba ngila yo ka allotment kumbang la jukren na ka por ke ba shispa khat saw kror tangka bat ka allotment ngilayo ke city tikana ngilayo bat kani ka kam ngatrai manta uteyo lani uni uteyo banwan lada uslap wailat mo te kani ka company ka bade ban tray ka balayo ya kani dan sedang no ya ka kam ban tray ya ka te kani ka khobor nga sukwa ban ya to kenamba kan lor kum ka jik aimen sim mo ya ki no song jong ka multi constituency borok wa ka jo ka por nga so ban palmap na pi ki perlok jong multi constituency hot na tip ka de ka jingi khun ka ba nilai khun na do war ja khat phra ha ba de ba so marsen punjab yang ang te kum MLA kani ka de ka surok ban kong do ka ba nga propose andai na kita mamla man kier ka sateng no na ka wai ka banta sa ka wai ka banta na ka wai ka por sa ka wai ka por andai kumbangi angnut kumba ngila ya tristom hi baro banyak penyo kalawan urlong no mentaban ngin sedang no kala syari sisi kadai ke jingso tenat bat ke jingso shngan na galeng jonga khamtam kumu family no mikman hawat chipang arphang ngila don hapdeng ke jingdo mensem no nganum len ya kata andai lemba ke jing don lang honorable chief minister jungi honorable deputy CM jungi badai minister in charge jong PWD roads ngila la ban pen urlong ya ka kumbangi yang nut dengan kermen skem hapo onru le nyo banai ngin la ban pendep yu ka company ka bala yo ya ketika kam kan la ban pendep ya ketika surok ka bagi ngila angnut di south san posnem bat nga kular repi ba wadna dangan num yele shu na mau tinga nile non kremro ka jinggut din namata ketika surok pat kan peteng bet kata ketika mensem ka banga kwa ban ai pipim dai ban so do mensem na mangan yele na sepon krem ndai ngakwa ba scam ka mensem mo shania bet kum ba pichu shania bat ngan budin bet ranga pun kam makna sino krem ngan budin be habakut hi ngam taw tu sro pon pudem na maru tew de jingkular bangala kular naru benchwa bar ngan sultanat dia ladi roba ngilala ban pun urlong yu ukai menta kermen scam ba masan ailar hinu slap ulel chalisni ngin yo ban stang ban ngin la ban pendap kat ba klo bala kanang ba ka constituency kan yo ban penan kamul da kiwei ki ba mo ki groups ne ki seng ba per ki ba lujuan teng ban ya kren ban ngai ga ne ro ki bangala ai assurance ndo men suaro nga so man ai khobor yo piru ba to ban ya mo ban ya sok suk no menta no ngatip ke pressure ha piru umdai ki bakai nomor piru kum ki seng ba per ki bun ki pressure ke ba PPO ki pai ba bun balang ta kum ba piru pila kit kya bat pila pun sngo hangan na por ai khoblei pi ya kata ka jing kit kle ke ba piru pidon ta handrai
mo ngaso banai kajiro ya pi itu kisah ke bala juwan teng banyak keren banyak khana ban ngamani discuss bana habare betul surok te mentahi ngasuku apa no ipi ba in lalong banyak mo banyak nungkuno ban yo no kajiro touch pang mar bangila yo te surok Ki Nawayalam Banong Kershan jong ba Himalaya Syang Pliang ubadeu MLA ka Mausanram constituency hakasngi palay kila penlong ka Jialang banyatai athir hakabede baga Jialenti nakamta ka election MLA arjar apulai ya ka Jialang bala penlong hariat maksir Mausanram Ki Nawayalam ba Khmat ba Kinong Kershan jong ba Syang Pliang kilawan da kawe ka jingmut ban siam ya karai nakamta ba penkre ya ketika election uba Rudi Syang Pliang ubade uwe ni Kinoyalam abai keren ba Kinong Tok Khubor hadin balawai ka Jialang ulong baga jing penlong jongki ka Jialang kalong ban penklain bat ban yasya khmat na kamta ban yo ya kajing job hau arajar arpulai Henry ki IT bat syanya telibet hau MLA banjit ya ka parti ban yakun ya ketika election nakaliang kinoelam kilakan tajru halor ki kubor bau ba Syang Pliang ukeni ya ketiket UDP nakabaong ba kumno uba Syang Pliang unekeni nama rilade udang don bat ke TMC ulong ba menta kidang IT bat syanya abet hau MLA banjit ya kano ka parti bat syan unsa pente ba kinoelam bat ban pen banapai baru Henry ulong bakum kinong kitkam kinong page party Henry kins kambek baru MLA namar ude ubreu bat treshitom na kamata ka constituency hi baru kawai. Ilang kepala long mata kasni ani apo Marsun Ram kepala khot nakalian jongi kum kinong Kershan jongi sitting MLA jongi nakamata pan perkhat ya ka election arajar apulai kumno bidang penklain kumno bidang ya chakmat akabide bat ki kam ki jam naka bentah ba ginyo ya kajing job harusnya mar jalan kulai kata kede kajing mut jong kabin jong ka jingelang ba ta kasni te hakni kajing yalang kila ki rurong ba ki bana ka than jong konstruksi bro koi kede ka isi jong ka blok ka jongi ka bangila khot na paro ki area ki badon haka konstruksi ki jongi kanthop na do ki mahila ki youth bat ki rangba te hakane ka jingelang ile yo shibun ki jing ai jimot ki jing ekren ki jing yatai ki jing yathe hakbe de bat kumno ba ngin yo biang sa hise ya ki jing job hau nu snem rajar kulai te nakleng jong ki roromba nakleng jong ki longkmi nakleng jong ki samlaru kile ai shibun ki jimut kai ka ba ngi sotanat kalong ba ka jimut ka ba ngi layo hakne ka jelang kalong ka jimut ka ba klan ka jimut ka ba scam hakino yalam ki jongi bat ikrmen bagi nyo ya ka jingjob hong ni usnem rajar kulai ta ka jikta chitom lang jongi baro ya kani kata gede ka kam jongi mele ndai ngi ka ba ngi kum ki nong tre jongka parti ani nong tre jong imele adu mentai nak scam bagi imele te ya kata ka jing pep bat ya jing let jong imele ya kata ngim don jing tep marba ni te bar akili kisni ba menta ki bon bagi don ha constituency marba imele ru bon bi don constituency ban trishitom bari don imele bat trishitom nak menta ban punjab ya ladi ha ka nika arjar kulai di nama kata kata usai insyaallah ban poin ke jelang ngatrai ya kata namar ngi kum ki no yala mahmad inda kham tu jinte kata di ka kam jungi mene namar ngi shania be ho mene kanu ka karai nya kanu ka kam ka ba imele irai ngi kum ki no tre jong ka parti ki no tre jong imele la ban no ba ka shong hai te ba ngi ro ngi bot be kata gede ka jing scam jongi ki nukit kam jongi MLA jongi ka dang don ka por ngim nang ban batai namar ka politik si ka kala namar na kasni si kasni ka kala ki jing yemi ki jing rung ki jing let ki jing wan ka don pendai kata ngamla ban komen se elor kata namar pa ka election ka don hakti sa jing panai kadang mi sibon ki jing kala ka jing yakni ngalaban ong hange ba ka jing yakni kumno MLA jongi nang don hakti kumno kini ka nakai nak parti UDP ngatrai ngati ngam priang kata nomor beli ba ini kini kumno kalentiro kom sha yengi bangini kini nakoi parti baso nyula de lupa nong trai jong parti UDP la don ki unit la don ki circle
te ngile ngim don haka UDP ro kumnungin ikni kumnungin poi ban yakni batu breu ba la train ka pantak parti ya kata ngam laban komen samari ngam da dei breu ba ya jan bat ki he no UDP ta kadang ngam tip ya kata ngam kwa ban komen sai halor kata ngi kinu yalam ni shani apa ba kasur uju pai ba kade kasur ju ki blai tala ra ki pai ba ki ngi mi no ra TMC ngatrai kata ngim don ci e ni hapni la ra ki ong yang yele na TMC ro kasong hi pai ba kasur pai ba kade kasur ju blai ban penjaban penrem ke election kade hak ti ju pai ba kata kade politik kana ngatrai kam muslim show bangin nang ne ak TMC na ne bangin nakoi ka parti bat kasong e hi mele namar ni ki baru ishania awe mele bastad jongi maru di no yalam bastad ishania be hi kasong hi la de yele na tim si ngiro ni bot be idi yele na ka no parti ro ni bot be kam don jing e ni bot yu bre ni bot ek parti kataru kasong hu mele bat kasong hu pai ba ya kata ngi pat don gano ka jing ekren mar bale ba ngi ekren ya kata kadang nomor kapor keempat hoi telah jande ke election ki banai sa tang tu banai ndrei hak bidai ba kata ka benta atrai ngi hap ne song ne thir ba bat ka song ka jik start ju bile nu ba ini lam ini shakno no kastem lane nakno no kastem Kajingwan jong uslap ubajur ha kini kisngi kala long kajing do nong ka bakraw om tang ha kaya kayeng jong ki pat ba na kajing tua ki lenti ki singking ni na kajing tua jong ki pentor ka ba Henry Menta kala don ru kajing tua khandau ha ki jakarep jong ki nong rep ka thain riwar katkum kajing olom jing tip lai thu ba kajing tua khandau ha ki ranap lom ki de ha ki than jong ka manat ha ka bahadu khat lai tli ki jakarep jong santli ki snong kata ka snong mawidong pendeng lengdo lo mau ba manat bat pending solang kilasha penjulor hakibor kamariang nakaliang katukat ni ki badi ki try jakarep kata uba shining star shangdiar ikong iban yarlins imle ba khare star kharbi ba kubborlin sars imle bat ki wei di kinongrep kilapan pau ka jing sosi ga bakraw halo ki te ki jingsha penjulor ki jakarep ba ki juim bat kamai jakpo haka kamrep kamriang lengba ka jinglek di ye ki marrep jongki ba kentup nadu ukwai utempeu uso amren u sensar ki kinja so bat ki wei ki marrep ki blasha penjulor baro nakadau ka jingtwa ki lom bat ka jingsha tapno hake kendau kanaka jingjia na kaliang jongi ni nongrap ti balangat kanaka akwat ni nakwa ka sarkar kanyarap lam namar ni i bangum dan la kuwei ngumdan lacu ka kuwei patilat nanti ban pendak ka yung kasam namar bakin tumarap jongi tila dollar kumna tak persang balan mi tingila like mi sa po blok video to video ro apai ngi ban lai sa po hospital tingila ala sa po hospital tinggal ada ban pak ro kato kan ki aplikasi wal angin pada ban pak ro tidak ada ki bala ada pak dan 44 pak ingin sapa pendap itu ne baro amar ban kalian jong ka hospital ro ka kriang ya kan ka ini kata baka ne ka terus hospital bahkan sobha ban sintia ya kan katam ban nyarap angka jeng ki ora songi dan hangle kum kajin Palmela di daerah Karta Jingjia membawa ke tua hidau hati jakarep bangi. Kena ke Jingjia kalau ke Jingjia ke bakam kala ke bangun ke mana menurut kalau ke tua hidau ke besar kata-kata ke bawa penjular ya ki marab jangi di bakam tup ya selah tepat samsar ke marklau entah ki cuai tempel ke tulis kat jengkong. Dabang ipek bakin ke Jingjia iba ngalengin persang ban kheng antat ya ke jung yo jungi na ke marak kan kup ya barak ke marak aw ban poi ka silak ban ka tam ka silak ka wai ke jaka te ibu namar kata ke jung tepat di daerah kat barka sokar bala kumlo ka deban ai jing arab lam yang iki nongrap nang ya ke bangin la ban permi biang ya ke marak akan ka jaka bar ka bakam tam bangin im namar ba ngi ke nongrap ni im jakpo na ke jung marak i bahkan kajing bu nak jong marap kalau kajing bu ke bakau yang marap bu nomor kata kajing tepat bah na dalong ke balak ke sokar kan sahabat harap lam nam kajing ni kan kita kumba hat oleh kasau keli
jaka kan rat namakan kajing jengai jong kan ka jaka jong kan ka jumpa kendau kalong kumba kilometeran kan tam ka kilometer maka jingha ka kanon duna ka aspa meter Piang ya piang Turun ka tulong sesar beruji iri kita kador ke bahaya kita kapoi sa spa like host lo jila dulut entau selaterpat kita tidring sok berkuai kita tiba kam smart tiba iri pada parian jeli kuwe tiba kamrit kunci setrun kunci kuwe itu tidak bertam Lah tempat kerja ya du kantang mungkin cara minta korban cara somaret du jadu kuai du ladu lah tempat hukum jo dah kiwi teh setrun kiwi deh mar baria mar ya lailak tam ya mana duk maret mana duk tokau kuai so tepat besar maret cuk lagi sausan kilo kita setengah anrap tepat bagan ya cirlem kan arab lem pada ka enung sani rela ne no kadibuan ciruan jengok wat inquiry kalau no yang duk kam karno tawre terlata impak kon terlata deh kata deh ngai duk rum duk tre madawan cir kenang ba penlap kita di cabro Hakabai ni ba kaji kenduk jungi ya sembut menteri jong kajala sa prestun song ni la yo banyakran badia beliau jumut ba balai ba sarkar adu menta kampala ban proof ya kata kaji dawa jungi ba akal last meeting kabangi ya kenduk badu rangba menteri rangba jong kajala so konrat ke sangma haka khat artlek jong jemang laong ba ya kata kademan sungi on sapenda lagi lai teliki cabinet meeting tikum ta ngila ap ikilai teliki cabinet meeting ka khamjai bat ngila wan phai byang sha surop kumba ngila mendak pa tengba hadian bangila kendu ya menteri rangba sembut menteri rangba jong kajala ngila syamba ula patai ba balai ya kanika demand jungi ampalaban approve ula ong ba nakaliang jungu ula admit ba kaladon kata delay ba ka khamyat kumba ka debanya namar ba ka cabinet meeting ka balai kata ka balalong haka arkunyo trek menteri rangba bari pejak kuli puthi absent tani khamyo banwan ngimtep nakanu kadaw tang bagi ong ba absent jadi nakata kadaw ba kimkwa bakin approve ya kata ka demand jungi ha ka jing bom don lang jong menteri rangba di peja ka puli puti kumta seprestun song ula ayang ya kata ka assurance ka ba 101% haka ba ula ong ba in the next cabinet meeting ka education baganika demand jungi kan day top priority but kinsa approve 101%. Ya kata ka 101% ngalakeli biang na sembut menteri yang sa piang yu mana kat 0% piang 101% yang dila ong ya kata license wala da pikeli mapiru insong 101% ni tikumta ngila ya plejumon bangila ong desa ngingin ni up kan ya kata ka cabinet meeting ti yang pi yang lada pi up yang ni cabinet meeting yang ba kisinai kita gino hikai ba shong ste pati ko bakin lenyo sieng bakin res bakin tia nak masuk ti kumta yang ba ikerpat ia gino hikai bakin ba kin lenyo selagi jong ieng ti ikerpat ini bangin pensungutu gino hikai bakin lenyo selagi jong ieng hendrai nga bat ngi bila ong ya sembut menteri ba kata kalong ke ba banimla bangin sim ya karai marni ngi long tang kita ki ba represent ki hendai haka fast tom hi kumbangala ong nadu baslang baru ngideki leader halaka jong kan nomrep ki kumta ngi haban let pat ngi haban ngin pensya ya ki ya kata ka bangila ya kran me pat ka syong ka decision jong ki pat mairu yong ba respect ya kata ka decision jong ni hendai yong ba my wish
and the wish of the government. Kata di bang quote imo. Take kumbay yung my wish is that the teachers will go back home to get a sound sleep. Kata ka di ba yung tang quote bi. Dia kata ka di tangka jingkwa jungi bangi ngidiban bot kunta. Manu Sarkar ubalong Executive Director Kudumbasri National Resources Organization hak jingkren jong hak jingalang balapan long daka Perkhatlang Village Organization Domjerti Southwest Kasil District hapo ka Community Hall jong kasnong Domjerti ulairo ye ka jing shlur bat ka jingbam rate ni shepting jong kilong keme bat ki khnarit daka baong ba kani ka jinglong ka pen I baki thrang ban shimkia hak ban penya bat pentulun ye ka kam nakabenta ban pen urlong ya ka jing temu jongki ban rat dengkong ye ka jing duk bat ke jingkerdo ha ke ju kopor ula aimen semi ki bantre khamba shushu namar wat tang ha kapor ka balengkon kilala ban ne shibon ki ki balong ke jingmentoi bat bawan ra ka jingjob ha ke ka baki kitre bat ukermen bat khimi lenti bakinang yai tre shidhem nang ni shakmat ha ka banwan ra ya ka bit ka biang bat ke jingsuk kabalong kalat kalenti ban kintiu ya kayo kakot bat banrat dengkong ya jingduk jingkerdo bat ha ka ju kapor banlong ka nuksa ya kiwei ban le shibun ki lengba ka jingtre bat ka jinga snok tilang habakren hagani ke jingalang uba ai laurin yang video ulapan pahu ke jing seukmen ba kani ke kenhun kala nangkeu bat yo ye ke jing job ha ki jing pentre kam ya ki scheme jong ke sarkar India ha ka bakilala banwan ra ya shibun ki jing mot bat ki jing perkhat ki betamai ha ka baki thau ye ka children's group ban ai ji ka ye ki khna ki bedon ha kani ke kenhun kumno ban penlang pisa nado baki dangren na ke benta ke jing mentoi jong ki hi khnang bakin la bante lakam bat rat dengkong ya ke jing duk bat ke jing kerdo la ban pen ken mau hang ni baki don kumba khat art li ki self help group bat kumba han ribo to li ki long yeng ha ka ni ke shnong bat ya ka ni ke Perkhatlang Village Organization la seng ha ka arfo atrik unai tong araja ka anriu halor ka nong rim ban nang ke bat ban pharnai lang boboros kata kini di group semua ini ki bawan ko Kudumbasri kecung madam saki lupa dan nang ni trai kam ki bat kata ini jing wan jom ini sar manu sanggal dalam set kadu no kata katre kam wara ke jingla ke nam salam khamtam hagani ka shnam ke jom ki dom jati actually manu sa I have seen like the work of this group from Kudumbasri Kerala. They have done a tremendous work. I have seen them running around every time. And actually what I noticed is that there is this new concepts, new ideas we have brought with them. Especially this ideas of children's group. I think it's rare, and we have formed this children's group. It's very important because in the village, it starts right from a very early age to know things, to be aware of what to do. Especially just now we have seen they have done this saving, the systems of saving, right from their childhood, how to save. And also I have seen this another concept of nursery garden. I have had the privilege of opening one nursery garden with Madam Sati in Pendendula. I think that also is a very nice concept because we have arranged everything, who will manage, who will run the nursery garden, how things will go on, how they distribute the produce from there. Everything is arranged. So it is a very nice concept, sir. This is my fourth or fifth visit to Meghalaya. Now, there are a lot of things that I like about Meghalaya. One is definitely the people, the food, the natural beauty you have, and also the cleanliness that you keep. So these are generally the things that I like about Meghalaya. But there are two more things that have attracted me today when you were doing the presentations. Your groups are known as SNGs. And what is the full form of SNGs? Full form of SNGs it means self-help groups. You are helping yourself. But in the last 1 year, and what you have presented now, and what you have been doing in last 1 year, you are not just helping oneself. You are also helping others. You are helping the community. You are contributing to the development of your village. And this is what all religions preach. And this is what as community you should also always keep in mind. That what all activities that you are undertaking as part of your village organization, as part of SCGs,
it should help the entire community as a whole. Children have spoke. So what I liked in that, the two things. One is the confidence. Okay, the confidence in which they spoke. And where does confidence comes from? Confidence comes from conviction of what you have done. Because there are so many things that you are able to do, so when you speak, no, that confidence will naturally come out in the way that you are talking. And you have people sitting in the stage, then when Leo leaders or whomever is speaking, you feel very underconfident, you feel very shy. But here I didn't see that. So whomever is the important person, we should be very fearless. We should be able to talk with a lot of conviction. So that is one thing that I've seen in all the presentations, including the presentations that the children's group have done. So that is actually very commendable, and all of you should be very proud of that. See, we all come from Kerala. It is some of the experiences that we learned from Kudumbashree in Kerala. Many of you have come, I know. That is experience that we are also trying to share with the community in Meghalaya. So Kerala is also a poor state that way. But what we do is, we always do not depend on the government to respond. But there is a lot of community resurgence. And there is a lot that the SGs in Kerala has played, so that, at least with regard to social development indicators, Kerala could prosper. So this is what Meghalaya should also be doing. This is what the community should also be doing. And with the work that you have put it in 1 year, there is a lot of scope for the village organization to improve, and there is a lot of confidence and there is a lot of potential in all of you. I was listening to the speech that the VO has made, Madam has made. So she was saying that the objective of the VO is eradicate poverty, bring peace and prosperity. So eradication of poverty will happen. And how do you bring peace and prosperity? You will be able to see peace and prosperity only when there is poverty eradicated from your village, everybody is happy, and what all the village organizations are doing, you should keep it in mind that how is my community going to help, or how is my village going to help. So peace and prosperity is only possible when each and every person in your village remains happy, and that should be your motto and objective. Te kumtung ila poisya ka bukut jong gatuk kubor, sashi sen pan, kuble shibon ya pi baro, tan hadu bangin sembiang, kuble shibon.